Serang masuk kuit nomor Laispa Sapula. Laispa Sapula. Kakatanguk pa badokon badoman sem bokod. Amen. Kajing e jung try jung yu Jesus Christ bad kajing e jong blay lambat kajing selok jong men sem bokod kinan ringkat bad pi baro. Ringkat bad piru. Sacisin habang iwan hakmat keduan kerupat kajong blay token ko hanmen ko para ngin penbab no try nagbanca kilat kitam kiduna gijungi. About try umap no ekipop kujungi, about try side no ya kijung duna jungi baro, ngitip syai baun sapedang hun ya kijung terwa kebangi terwa hau. Dan mata kedau hagan ekesngi habang iwan ra ya kijung terwa jungi, habangin ra ya kijung duai kijungi baro khot. Ngan IT yiki hot try, kenam hot try, pedang yiki un penolong yiki ha kijung em kijungi. Dan mata kedau hagan eklemat to ken ngin pai shu ngin ong ho try ngin long kinong pop but ngin kerpa di baun side no ya kin ekipop kijungi dagajing 8 dagajing snai kajung tekum tangin pai shu dagajing duai kijungi nga pla haulei badan bor baro badiapi ko hanmen ko para bangalale pop shibun da gijing perkhat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing lepalat jonga da gijing lepalat jonga da gijing lepalat bakrawe jonga namar kata nagarpadi kamaria bukhoj kabaisa kate soti ya kangel badkirkhoj badiapi ko hanmen ko para banduai nagbanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unisne yangi Madala mabigi pop jungi unyalam yangi sha kajung em bam jugod. Amen. Try
Duai hai kanai kamas ke bekoj i duai kerpang nagbanta i Emily Marwen barke kasngi khaj ngi mata kasngi ngai nguyu blay nagbanta ke jing em ke baw la hi pan nginang duai shu nagbanta jing i boblay trakan rad onong korku kordo i lengba ke jing koi ke jing kia hagalang kemet bet kemen sem berkum juru inang he nang san ke jing tibru ke jing tiblay ke jing nang ke jing start bangit wai kerpang nagbanta kajing tumu ke babha ke baidan kajing em kajing i ai boblay trakan rad un panur long ya baro kajing kwa kajing trang kajing angnut kajing i ke baidan kajing em jing i ni duai ro nagbanta jing i wai pai wai kam tam eng iwan ra yala de hu Chris utrai kajing tumu babha kajing i ki kam ki ba ngin le gane kasngi Koblay badan bor baro ba im chunom me bapnya yaki baro habneng bad haka kandau tos ngap isnei ya ka jingkarpat jong ki pa jong me bato ai ya ka jingsuk jong me ha kisngi jongi daut rai jong Jesus Christ kon jong me ubem bad basan sha rengkat bad me ha ka jingalong ka we jong men sembo khoj ublay junom la junom amen Kejing pule na ke kitab baningkong Samuel. Kalau nong kat nyau dekot lai par, aduk lai pulai, lai punyau, sau pau aduk san puai. Ha kitu kisngi, udabet ulaong hausaun. Watsya ba uno breu, untlor mensem na kadau jong u. Usyakri jong pi unlek bad yakun ya une upilistia. Usal pat ulaong hau David. Pinamla ban lek persya ya une upilistia ban yakun bad u. Namar ba pilong tang ukna samla. Maupat pade ulong uriale nadu dang samla. Te u David ulaong utrai ubala pelaj im yang na ketersim using bat na ketersim kadengim un pelaj im yang na kekti une upilistia kumta usau laong ha udabit kilek bat to utrai undon bat pi te ulasim yala udengdu ha kekti bat ulatam santeli ki mau ki bajeli na kawadoi bat ula thep yaki ha ka juhula ne kayarong nong aplang brod jong u ula bat ha kakti ya ka batur sawya bat ulet sejan utau Filistia ru ulwan tur bat u
bat ulapoi hajan udabit lambat unongking sti jong ubayat hakmat jong bat haba utau Filistia ulapet bat ulayo iya udabit ulaben ye nambar ulalongtang ukena samla ubasau kerang bat ubabahabreu kadur kadar te Filistia ulaong hau David hato ngadai uksau bamuwan sanga dakiding utau Filistia ulatim latlaya David dakiblay jong te Filistia ulaong hau David anay sanga ngan aya kado jong me hakisim jong kasoy bat hakimrat jong kalum kawa David pat ulaong hau Filistia miwan persya nga da kawait lam da usum bat da ukapor henrei ngate ngawan sami ha kakerteng jong utrai kipat ublay jong kikinhun ya pom ke Israel ya ubame laben ha kane kasngi utrai unsa IT ya me ha kekti jonga ngan sepenyap ya me pat ngan krai ya kekli jong me ngan saibam ya kimet yap jong kipai Filistia mentakas ni hakisim jong kasoy bat hakimrat klau jong kendau bakumta ka perthai barok kan satip badon ublay ha Israel bat une upat lembong un satip bau trai pelat omda kawat lam badau sum namar katma kadai kajong utrai pat un ayame hakakti jeng habau tau Filistia ulayeng bat ulatur sejan banya kendu ya David ru ulamare thait sha kajaka yale banya kendu ya Filistia te David ulaklo ya kakti hapok kapla bat ulasai uwe umau ulakawang ya bat ladai phak ya utau Filistia na selangmat umau ulangam ha kaselangmat jong bat ulakelon dapelup hakendau kumtau David ulajob ya Filistia da kabatur serwia badau mau ulapen kelon ya Filistia bat ulapen yap artat ya omsem don wat lam hakakti David te David ulamare bat ulayeng halor Filistia bat ulasim ya kawat lam jong kaba ulasay na kajensop ulapen yap ya bat da katahi ulakraya kakli jong haba ki Filistia kilayo bau klawat jongki ulayap kilaphat kran kakten utrai Semua yaule. Sam sispa safusau nomor praspa ndrekuat. Praspa ndrekuat. Indroi antifuan balai. Trong
Drive dan rengkat bapi kajing pule na ke gospel bakoit kat kum o Markus kabram hamin kutrai hakata kapor u Jisu ulalet biang sha kasina kok bad ladon hangta uwei ubreu ubadko kakti te kila tabi u banyo i lada un penkot ya u ha kasabat bakumta kin yo ban kem dau yau uji su long how tau breu ubad ko kakti ale shane shakmat nang tau long haki ke ei ke basong an ha ga sabat ban le bha ne ban le sneu ban penlaj ya ke jing im ne ban penyap kipat kilas ngap lakas ngap uji su lapet saudong yaki da ke jing bitar ulas ngau si ardat ya gajing mutlop jongki badalong how tau breu tokner ya la kakti te ulakner bad ulapan koj ya kakti jong u ki farsi kilami na kasinakok bad shisendon kilai kendo bad ki herodian ban yasala kumno ban penyap yau Jisu ka gospel try Kejira ya mego Chris. Kohanmen kopara ngitip ba kaniam ju hadu mentai kine kisngi nadu mensua ki don ki rule ki aim ki babun bha habedei bad kasabat hakasngi sabat kinom sya yano bantre ban kta ne banle kano kakam baro kidei ban bud hok ya kine ki an ba kanyam kalabu den mata kedau ha kene ke gospel ba mata kasngi rong yoi habau Jisu lai rong sya kasino kok ki farisi kila lej bodin yau Jisu kilet shaka temple shaka synagogue omdei ba kikwa band duai lane ban maneblei ne ban yero yoblei ne ban ajing kublei yoblei Henry kilet rong haka synagogue ban budin yo Jisu haka gospel ke bangai tang ban lej pet likmi iu ladau Jisu ule kakam kano kakam ha po ka temple den mata kedau habau Jisu ula yo i ya ke jengmot ke jungki ula tip ya ke ei kaba kidan ha ke danot ke jungki ha ke jengmot ke jeng perkhat ke jungki ubu kanai ke jingkeli hakmat ki farisi ke ei kaba shom an ha ke sabat ban lebha ne ban lesneu ban penlaj im ne ban penyap kene ke jingkeli kaba Jisu ubu hakmat ki farisi kohanmen kopara
Kane ka jing kli jong Jisu ha ki Farisi bat ka jing le jong ka Farisi ha kane ka sngi ban bodin yo Jisu ban rung ha ka sinagog ha ka sngi sabat ka khot ka were ngai pi ban pusan bat ban pe yala ka jong ka jing em yole se manga ma phiru habang iwan ha ka yin khot ye kentang ka jong blei habang iwan rung ha po ka yimne yole se ngidon ke jing tmu bar sap kum ki Farisi ho ngi tip chai ngi lech chai yin mene ban duai ha blei ngi rung ha ka yin khot ye kentang ban ye ro yo blei ban mane yo blei ban penan brom yo Henry yole se ngidon ka jing arsap ka jing sneu kum kine ki Farisi kuma ki lech sa ka temple ban wadong ya ka kam ka babha ka bau Jisu le lada manga mapi ngidon kum kane ka jing arsap ne ka jing long basneu kum ki Farisi to ken ngin persang ban pen kala ya pen kan mau yala di ngawan sa ka yung khu yung kentang om dei ban pe dong ya ki wei om dei ban pen rem ya ki wei om dei bang alai ban nyeu ya ki wei ya ka jing dona ka jung ki ka jing le ka jung ki han rei ngawan ha ka yung khu yung kentang ka jung blei ban maneo ngawan ha ka yung khu yung kentang ban duwai ban IT yala de hau namar ngatip ngalong ubreu baduna tang ka jing ya ro tang ka jing pandan buram ka jung hau ublei un sa the ki jing e ki jing kerku to ken kane ka poin ka badeng kong ka bau Jisu u kdeu hanga barapi bangidei ban long bangidei ban le ha bangirung ha kasngi sabat ha bangirung ha ka yin khoj yin kentang jung u ha kano kasngi nang dapat ngitip ba ki Farisi ki bud hok bat ki im ka jing im jong ki kat kum ka jing hikai jong ka an kham ta me ha kasngi sabat Henry don ka jing arsap jong ka jing le jong ki ne ka jing im jong ki ne ka jing bud jong ki ka jing bu jong ki ne ka jing ri jong ki ya ki ne ki an jong ka sabat haba ni bud ya ki an ki rul jong kari jungi jong ka balang ka jungi ka dei ba ni don ka jing e yo blai nyo i bagi Farisi ki bud bat ki em ya ka jing em jong ki kat kum ka an om dei ba ki don ka ta ka jing e yo blai om dei ba ki don ka ta ka jing ting burom yo blai kumong mane ki don ka ta ka jing arsap ki em namar ba ki kwa khwan yala de ki kwa banyo jing man to yala de Henry mangaban mapi ko hanmen ko para habang em ya ka jing em jungi kat kum ka an jong ka ri ka raj ka jungi jong ka jala ka jungi ni jong ka balang ka jungi to ken ngin em ban ngin bot ya kine ki an ki ba ngi dei ban bot namar ba ngi don ka jing i yoblei namar ba ngi don ka jing ting burom yoblei dei tang ha ka jing i ka jungi dei lang ba ka jing don jungi kata ka jing ting burom yoblei ublei unsa pendap penbiang yang abade pi ublei unsa pe ya kata kada not ka junga ka jung pi hato ni em ya ka jing em jungi kat kum ka an namar ba ngadon ka jing i yoblei ne namar ba ngadon ka jing ting burom yoblei ko hanmen ko para kine ki pon ki bangi dei ban pusan ban pe ban khmi yala de ha kane kesngi khamta me abo Jisu uhika yang ayepi ka jing le bha bad ka jing i ka jing isnei ka kham krau ban ya ki an tiba ngi em ha ka jing em jing ba mala kesngi kamantoy yang abade pi bangin em ya ka jing em nengin bud ya ki to ki an ki kanun na ki rule lada ngimdon ka jing im ka babha lada ngimdon ka jing ik lada ngimdon ka jing ting borom yoblei bat kom juro ya ki hanmen ki para token ko hanmen ko para ha ka ne gasni ngin duai ban ngai ti lade ha u Jisu kabr ikmat chung pi jar por poson yala ka jong ka jing im yole se ngalong nengilong kum ki Farisi niwan sa kayong khoj kentang ban pe dong ya ki wei yole sengiwan hayin khoj kentang man penram ya ki wei da ka jing asap ka jing ngiwan hayin khoj kentang ka jong blai
But you will see, ni em ka jing kat kum ka an, tang ban yo jing ro na ki wei, ne tang ban yo jing man toy, han reu Jesu u hikai, u khot u wering ai pi, ngin le ban ngin em ye ka jing kat kum ka an, namar bang i yo blei, namar bang dan ka jing ting buram yo. Tau ka ngin ka pa yo blei trai kan rat, bon the ka bor ka sor hanga badapi. And you are Jesus Christ. Amen. Trong ngin pla la ka jong ka chinge ngange How blame qua dan bor baro nong trao ka beneng bat ka khendeu but how Jesus Christ kon ba marwe jungu utrai jungi ya ba pon nom sem ba khoi ya ba la khana ka maria the sati ubala shale ben ho popintius pilatus la sana knayu la ya ba la tebio la ya shikbaya ha ka sngi ka ba la la mi pa ni ke baya ula kiu shabneng usong shakamon uglay kubab dan bor baro nang tra wan pat ban bishar ki em ki bayab ngangai haw man sem bakhoy ha ka balang ka thalek bakhoy ha ka jing salok ki rakhoy ha ka jing ma ki pop ha ka jing mi pat ka do or ha ka jing em bom chukut. Amen. Laispa Putra. Wai ko para ba ka jiknya junga ba jongpi kan long ba pdiang ho na khma do lei ko pa ba don bor baro To try and get to me. Nakata chiro ko buram ka tentu. Kachimintoi ni palang ko chu barwa ko we. to ai hangi ko trai ngi kerpat bangin la ban sim banta dak ba bidor ha kine gi jingmaya namar katasin balapan manta ya kane ge jingknya lapendep ya kakam jong ge jing suspa jongi dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat biru. token to yalaki da not Ikan tuiki shall try. tongin ai utrai blai jongi Kasham hok bat kade. da shisha ka long ba shong hok bat ka bade ka deiti jingi bat ka jing panem yangi hamal la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut leng bao trai jingi Jesus Christ namar kumba ha kasngi buram jong oru khoj jong me mela ai ka jing kmen ha ka balang jong me kum taru me pan khlan ya ka da ka nuksa jong ka jing em ba khoj jong u me hikaya ka da ka ktin ka jing ya lab jong u ban me ai ha ka ya ka jing ya da jong me kum kaya jubab ha ka jing duwai jong u ba namar ka ta rengkat bat ka kan hon jong ki angel bat ki riu khoj ngirwai ka jing ruai ro jong me bat ngi pan bana klam sange
bakul Putrai play kibar Neng berthei sawada kamu rom trong mi Hosanna, Hosanna Turwai play shatro Hosanna you play juno And you bawa Hagan keteng putrai Neng berthei sawada kamu rom trong mi Hosanna, Hosanna Turwai play shatro Hosanna you play juno Dasisha melong bukhot ko try ke thame chong ke jing khoj baro namar kata ngi kerpad yemi topen khoj pen kentang ya kine ke jing trwa jungi dag ba pha yaman sim jong me kom kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yo badala kamon sngew bha ula priang ye kajing sha sutom ula shim yo kpu badak baingu yame ula kedia yo badal ay la kisenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi Hagaju kurkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yeme ula ay halage sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai batbom chukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta gajung map ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e kata sin bani bamyu lehu bani ni nagani kakuri ibenta kajing yap jong me bojo tada du namar kata ngi ke bapen menta ya ke jing ya par ke jing me pa jung u ngi trwa hame ko tra yuk pu jong ke jing em bad ya ku khori jong ke jing pen em ngi dai ngu aidam namar mlenyew yangi ke babet ban yang khma jung me bad ban sakri yeme da ke bas neuret ngi kerpad yeme bangi ke bayo benta hakamet bad kasnamo kres ngi long ki ba lapan yetali ka we daw man sim bakhoj token mau ko try ka balang jongme kabla priang hasatala ka perthei bato penjana ya ka ha ga jingi rangkat badu Francis pa bako jingi walbat marwen u bishop jingi ka kanhun ki bishop badbaro ki lingdo token mau lem ru ya ki henmen ki para sunrang bat kanthei ki balyathia da ka bakarmen ha ga jingme pat badia baro ki balaklat no ha ga jingi snei jongme to priang ye ki sha ga jing shai ka khmat jongme to snei yang ibaro ngi kerpadi me barenkat bat kamaria thai sati bakhoj kakmi jongoblei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapens ngabahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bentalem ha gajing embom jukut bat pengeniro bat pendan burom me daw kun jongme u Jesus Christ da'u lembadu badha'u kan long hame blei kupa badan bor
ha ke jing long ka wei jong men sem ba khoi ba ro ka barom ba ke jing ro junom la junom amen Kumblah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumblah hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong kok pa jungi wa neng kalong ka bakoi ya kerteng jume kanwan ka hima jume kalong ka mon jume ha kendau kumba neng ai ngi menca ke jumbang jungi ka bahala ke sngi bat pamap yang ngi kerengkan jungi kumban rogi ma bi ke beles new yang ngi adwa dia lam ngi sha ke jing pen shoy henry ta pen la yang ngi na ke pas new to pen la yang ngi kerpat ko try na ke jing snu baro ha ke jing spon jing me ta jing suk jing sanya ke sngi jingi knang ba da ke jing rap ke jing snei jume ngin laj barabo na ka pop ban ngin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelen ti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pat jung nong panem jungi u Jesus Christ Namar ka jongge ka long ka hima, ka jongge ka bo ka purong, jinom la jinom. Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai phi ka jing suk jungang ai phi wat pe ye ki pop jungi henry ka jing ai jong ka balang jung me bada ka jing sbon jung me ta ai ka ka jing suk bat ka jing atali ka we kat kum ka mon jung me mame ubi mat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat phi Ringkat bat hi. tong ini terwa ya ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat phi Kukun lang produce Mehin ki bo protect. So senayani. Kukun lang produce Mehin ki bo protect. So senayani. Hak mi kun long broad jong blay hak mi ubukid no akipop jong kaperthei suk yang ik bala shakhot shakana ga jing khawai jong kun long broad o kanrat na jong song ba rum ko kai mi jinga kan rai song tan te kan sim jinga kan sakya hi kamat krishna krishna ri bakam ni shak jing bom shakhot amen Amen.
Kami atas nama Kristus. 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 Kamer berkasnam ngejungi Yesus ini Milong kibran patulot Milong kibran patulot Nom kilian Den matagam Iwan IT Lade hakmat jumi Bemen aibor ini Bemen persyan ini Dengan peniflan syurni Pangila bani jemi Pangila ban sakri jemi Pangila ban wan Hasidan jemi Man kasmi Man keklimat Jom kecing iya kecing Yesus beja ngidwai runa Situ beper kecing Situ bebahan Balang baka jing penolong kecing Kecing Minang lah Yesus
pendaping ira kajing ik kajing me. Pada pendaping ira kajing klein kajing me. Jesus, ilong kiberit patulot, ilong kiberit benana, ngidon kami me. Nyai tinggal dia. Jesus, I boring. Yalamin, sharing, yang berkelan Jesus, lembagi kampung ham, lembagi cium cium, pemandangan kesini. Tong ini aduai. Tot he hangi kotrai yo mensim jong kajing I jong me. Bad ha kajing sbon jong me. Ya kito ki ba me lapsa hun da wei pu na beneng. To penlong ya ki ka wei kajing mut ka wei kadanut. Da kris utrai jong I. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Ublay badan barbaro unkur kuy pi. Pa bada kun bada mensem bakut. Amen. Tolay suk. Each a crew dry, the getting in Babha Jong P. Laispa Arpundre. Laispa Arpundre. Sin babile, hai rain di paravare chona, shisha bile aga. Avanata bioi ramai sayanga, avanas yang dilawanai dijaga. Amen. En je raadt Jesus Christus. Amen.